Shishu habang ipaibiang siya kajing sang samla presbytery kabanyau kabalalong ha kabalang presbyterian mau peran kat ar balang rilum district ha kajing sang bashi baje shiteng no phai sngi menin kasngi ha ka ar tarik urampang layo lai tliki kwaya kawai naki na kajing sang samla kat ar balang riwar sapngi district kawai panaki na kajing sang samla balang presbyterian mau peran bat kawai naki diliki kwaya Reverend Dileng do ulai ka kubor syaki samla bat syabaro hi kitu ki basngap Ulong ru baki samla kilong kita ki Richard jong jaj benriu. Ulong ru baladang iriam klumar ya klumar ha ka tin ka telik kam syong hangnu ndrei ka syong ha ki samla. Ulong ru ko samla tu phai bat tunang ya bat hatu pidon ne em kata ka jingyo ijingai ban yalam ne ban playa ka kerteng ujisu. Ngagai ki babun ki ong pastor ki khol samla ki jongi ki dai ki sentiu ki skut ki ba pen phu pen phing ya ki ing ki sam ki jongi ha ba don ki khol samla ka don ka jing phu ka jing phing kadon ka wei ka sni ka bangalai ban kran ha ka wei ka balang sikit ki than ri phoi ban ni ha ban yat ka jan ngarung di sha ka yeng ka jong wei utamen basan bat ena ha bala de pan di sha kat bangadang up ya kata ka program ba kadai ka jing seng ngaye ka sha bar ba kat ubaya na khamat yeng jong itamen basan na syuk snow ba ki ya kan hoi hut kat ki kena senrang ki bala dengtai ki bala satsnyuk ki bala pongsot ki ya kan hoi bet kumta ngakali ngarung siapa mengawai teman basan napit kat us kena senrang ubaya na khamat yeng jong pi ong bet kumta pale ong teman basan nga pastor habagi don shani habagi don ka kun samla ka bala dei ka porsyong ka ki senrang ki pa lot kumta ko kun samla jong ka khat ar belang presbytery how to lek pi lada don na pi siau phawat kret yang amo samla pi dei sentiu sport hagi jeng sen ka pi don Lenangan pai syaka balang, lenangan kili ki pastor, ki temen basan ki badon ha kani ka jeng seng pastor, temen basan pidon man ang kumno siya pang ki kon samla. Ki pastor bat ki temen basan le sikin ong pastor, lingdo. Ki kon samla ki de ki rishat jaka balang. Ki rishat jaka balang. Ki basan, ya kanu no kicintay jaka ni kayeng mani, ki de ki rishat ki basan. Ya ka balang ka papidon dai na kata kadao ku ki para samla om tang ba pidai ki sentiu ki skut pidai ki risot jong ka balang lanangan keli ka imlang saklang lanangan keli urang basnong jong ka balang hang ni leni ka hagani ka snong hang ni apo ma pran ko rang basnong ko secretary snong pidon manong kumno siya pang ki kon samla jong pi lesikin ong yang pastor ki samla ki dai kinong yada dai na katika daw ting banyaya kam samla banyakam banya tampun namar bale bayok syasyo namar bale bapilong kinong yara ya ke imlak saklang ka benidon kajat benriu patkan ong kumno yapi ki samla ki jat benriu ka khot yapi bapidai ke lawai jong kajat benriu dai na katika daw pi para samla balada riam kerumar lada penyeng snyuk lada keren pareng syak keren ben balai ngan ong ye kani ka jisisha ka riam ka pek ka ketin ka keren ka culture kam syong hanu henry ka syong hanga pada pi kum ki samla namar bamanga bat mapi ngide ka lawai jok ka jat penriu kasih benar dai na kani ka daw bo nong thok poetry upa paunam jok ka jat penriu kasih benar ka jongi upabu so tham habo wan ra ya ka definition jok ka por jong jing som jok jing long samla wan ra bat upenisri mereka kum ka por liur ka batom ka banyom te ka ta por ke ka por samla ka banyom lanangan kali ya ka fashion industries ki samla ki de ki ai ki samla ki dai ki model em shamla so yo ka tukajan ka barem dor ka bawa hantei hapo plus bazar na ka mata kitemen em na so ya ka na ka mata jonga panjopi na barbani ki dai ki model kum ha ka takapor kani kaphang ka bangan bu hang ni ko ki samla to pai bat to nang yadru gakwa ban yalam ye kicing mut kicong pi ya ka ei ka balajia hakani kacing ya thukana mentah satang shikam arkam kikun Israel kin poi bat kin rungno syakari kanan kari ka ba ublay ulokular ya ki ban ai hakik pa temen kejong ki kata ka de kacing kular kejong ublay
Kelintiat ke joki ke basimpor hadu saupos nem ke jingyat lenti ke joki kini ke cek benri ke basaki yaki kamba bat ya ke bor ke jong ublay hakini ke jingyat lenti ke joki hakini ke saupo teli kisdem wat ha pedeng ke jing keren persya ke jing keren beng ke jing keno yuni ublay ke jing yale persya henry uni ublay ubakot yaki negari ke jing long barau negari Egypt banyak cakari kanan julek beng ju syak yaki bakin syak dengan pendap besar pentan ai yaki bakin di penhap yaka mana bedeng penhap penher yaki air cloud ong gaktin ke jong ublay hakini ki saupos nem pakai ega balajia uni ujo ublay ubah hukum ya Allah ding ya Allah ban yalam lenti yaki mensgi bat yaki kendro ding bakin yalam lenti yaki di kul Israel bakin nyat lenti nadu keri ke jinglong merau dari Egypt hadu bakin dapoi menta ha uni ulum horeb ongga ketin ke jong ublay ulum horeb udai ke jaka ke terkong kedai ke jaka ke riklau kadai kecaka ka basyik kerang ngamtip balai bo ublay ujit ban ya kenduk bat kali ka cek benriu ha ka bakum kata kecaka ngangai bo ublay udan la ka jom kacing temu ka ba u tang mo uhi ubatep anda ha bakila poi ha kali kecaka ka ketin ka jom ublay ka yathu yangi bo ublay ula penlong ban ya kenduk bat kali ka cek benriu ha ka bakum kata kapor ba ulum harap hakikun Israel udai ulum obakarpang namar balai halor janguni ulum ba ublay uyate kejutang bat kali kecek penriu bat dia kata ha kejembut kejeng perkat ke jongki ulum horeb lani ulum Sinai udai kecaka ha ka ba ublay uyate jutang bat kali kecek penriu mensyua uyate bat kikpa temen jongki bat Abraham bat Ishak bat kunta terter handrai kadai kani kesin ke baningkong ka ba ublay uyate jutang bat kani kecak benriu ha ulum horeb lani ulum Sinai kecing kerpang jong ni ulum halor jong ni ulum ba ublay uai ho Moses ye ki sipot liki hukum tang kata dei nakata kadao bala khatbu ya uni ulum horeb lani ulum Sinai kum ulum jong ublay bat nalor jong uni ulum ru ba ublay ukhat ya Moses ba unong yalam jong ki kun Israel nakari Egypt syakari kanan kat bagi kun Israel kidang don hakata kecaka ki kun Israel kisngau kat bagi don haulum horeb lani hakat kiri klau ki badan saudong jong ulum horeb kai ka bagi sngau ki don ya ka jing sngau skan ya ka presence ka jong ublay ka jing don rengkat ka jong ki sngau skan ya kata kabar kai ka bagi don kai ka bagi yo haulum harap ki yo sngau ya kata ka jing ya da ka jong ublay lani ka protection of God ha bagi don haulum harap kabalai haulum harap ki yo sngau ru ya ka jing pendap lani ka provision ka jong ublay ya ka jing em ka jong ki lai teli ka jing kodo jong ulum harap ka banengkong ki sngau ya ka presence ka jong ublay kiyo sngau ya ka kiyi ya ka jing pendap ka jong ublay kabalai kiyi ya ka jing yada ka jong ublay ha pakidon ha ulum horeb andrai ka ketin ka jong ublay ka yathu yangi bakat pakidam don ha pedeng jong kata ka jing sngau sngai ya ka jing yada ka jong ublay kat bakadang don kata ka presence ka jong ublay kat bakadang don kata ka provision ka jong ublay ula keren ha Moses bat wong ya yo kilat ban keren heki kaun Israel labiang kata bapisyong ha uni ulum topai bakto nang yaidru topai bakto nang yaidru balai ba ublay ukhot bat ukentu yeki kaun Israel bakin pai bat bakin nang yaidru kidon lai teli kijing shisha kaba ublay ukwa ban penpau heki kaun Israel hakabakum kata kapor kabanengkong ba ulum horeb udai tang kecaka ban ya kendu kamdei kari kecingkulal pios kau ya kata ba ulum horeb udai tang kecaka ban ya kendu ya kedot
bon nangi deng kini kisngi ki badang ya didut ai program hayeng mani ubri ubatrai hapok kikam jong ke presbytery ubayakit ubayaba ya kakam ke jong ublay kisamla ke baju ya digil delegates ai program menmit boun keren ukenyu thot hangno ke jing san ke jongi kum ki khon samla jong ka balang ni san ne kadon hegi di gisngi nang yetu mentan di pastor bakadon ki don ki balang shani ki bomdon syu ki lapun ki khom samla ki bapet shiki wei pat ki balang balai bangi pet namar bangi pat sante ngimpat san hegi di gisngi ke beladep kalau don ke wei ke jingi sai samla ke bokhat yanga ki pastor wan si shikani ka balang jongi wan kren ki khon samla ke jongi ngong balai ki ong namar baki bapun ni ki kun samla ke jongi kimbang syu pan wan jing seng samla namar kilas nyo tanatan pan pek ni kai baki jing kai ki baki yo len baki internet ngimsan hatung isan ne kum ki kun samla jok ka balang presbyterian ngakan mau sa ya ka eke kentin ke jong iwei pastor rangba jong ka assembly ke jongi haba iwan keren haga jong seng jong ikum ke juai riwat presbytery ke tokopor ka balong hante hapok jaran pastor dr PBM basai boy iong boki kristan u presbyterian ulung kum kristian si bakat sababe kala utuit lang namar balai bangin paksan te prabe ngakan mau sa ya ka ko surok na do mga mi na poy hadaw ki bankiw do umski kum to tarter hadu manda poy shani ka iko vision jong ki kum ka khat arbalang presbytery kini gijaka kin sa shaklon bat kin sa long gijaka enjoy sama tunang tupai bat tunang yai ka jing khat ban long ki yi jingai pidon de vision ban yalap ban plan yu jisu hableng jongki ning shu hun ban shu elek delegates ban yarwai ban ya bamja ban ya disha sing ki parbanget ban ya wan jinga seng kumni sisin sisnam ban ya long jinga seng man ka sondi janmit aga jinga seng sau beji jongki jinga seng samla ni hon ya kisau kun rock jong kayeng mani adai ublay umsham la khat yangi bangin ne tanga kisau kun rock ngin penyar yiki talai kayeng jan ke jongi bat ngin penyar ya ka da ka ngin tre ya ka kam ke jong ublay ka mission ke jong kata gede ke jingkhat pikan mau yutu samla ubri spa ubawan hu jisu wong iu ke ai ka bangan le bangan yo ya ka jing imbom cukup tu samla udon lai teli ki ai ka bakordor udon ya ka por ka jing long samla udon ya ka spa bat ka balai ka bang syam ka bo uni samla udon ka dei ka jing long reblay perkat pi ha bo jisu wong melele ya ka hukum uni samla wong ngalale ya ki na do mandang kana nyau teli na ki sipau teli dei ubar reblay ada uji suwang lada men tuak ban long janai di ya ka eka bemedon bud na di jonga pidon em Eurovision kum ki kum samla jonga kata belang presbytery lada pindon ya ka jing yo i jengai mi nega jing sen presbytery to pai patu nang yadro kum nongin nya nang ni sakma kumno ngin long rangba kumno ngin long san haga jing long kristan ke jumi kumno ngin don ya kata ko vision ngakuak banwan ra ya kilai tuli ki simple ki point dengan mata jumi ka banengkong ya da ka pin IT ladi naga mata ublay IT ladi hu kamdon da ka wai pat kala bapinong kumuang unong Russia mesin nga ngaday tangga kendau berta memalong unong snakiw uday ublay uban penwandor yang abad dia pi haga jing tulot un aibor haga jing long duna un kesyan yang abad dia pi kum samla
halak kebaar yang daga jing syania terliho syania au ublay ubadon ka por man le iki kamban haga jing gajopi uni uju ublay ubaju sai iki kon Israel ubaju pendap iki kon Israel dan syania au unyalam ya pi kabalai ya daga jing ya daga jing Ongnon Masyam si magkakajumay Aingan komit siya kilomba Kibadon siya siliangwa Aingan bagkakti kajungme Haki paro kotray Hapning kajing samla kajungi Ngidon na kajung kichaplan kajungi Ki weaknesses kajungi Kajing duna kajungi kung kikon samla And rayan Nakapapisya niya au Kung kikon samla Jong ka presbytery Ublay unkur ko ini, dahil ni kubor ibelengkot, ublay nagamata ka burong jogo.